Ni aingo ya blay sa sinpat ni dapat ke kemen ban priang sngom hab yang ipi sya kanika jinge pule jangi ya ke sabat skul ke jangi ublen kur khu ipi kar ba phi budden ya ke nong ke jangi mentangi poi ha nong ke pra jong ke jinge pule ke jangi ke jutang ha ulum sinai haswa bingin ya pule ke tin ke jong blay tung ni duai kuk pa jing ba habneng ni aingo biang atrai ke jing ba ke jing isnai ke jome ke jing im ke jangi deda ke jing ai ke jome melapan la ingi bangin don ha kane kejaka namta kaktin kejome tukur khu yangi atrai kat bangi puson bangi rap ya kibriu kejome ban sngotu ya galnong sabat skul kejangi kerku ya baro kibi osngau ya kane kejing ya pule pada alam ni atrai dom sem jome tu ai baki ki bangi kren kelong ban pensyai ban alam ki wei shu jisu kerku atrai kini kepor pada alam yang dom sem jome haga kerteng jisu ngadwai amen Amen. Kajutang haulum sinai kalnong kebapra kajutang kalong kajingete hapdeng ar ki parti hapdeng ar kenhun ha uni ulum sinai nginya pule ya kajingete jutang kajong ublai bat kibriu kajong u ki kon Israel ki bala khot na kajinglom rau bakin lech syakta kari jong kajing kular bat ublai u ai yaki hangne haba ula khot iki ha uni ulum sinai te hangne ublai u penpau ya kata kajingete jutang kajong ubat ki bama ulong ublay jong ki maki kinlong kibriu ki jong bar ublay ju penkenya kata ke jutang ke ba uliate nado ke ba uliate jutang bar Abraham Ishak bar Jacob bar uyate jutang bar ki kon Israel ro hakapor ke jong Moses bar hadu bekin napo isya kata keri jong ke jingkular ngini pe ya kerkhot splendid naka Exodus kalnong ke ba khat khandai kerkhot ke ba sau hadu ke ban riu ngini pe ya hani ke tin ke jong blay ka ongkum nei pilio iya kata kebangalale ha ki Egypt kumno ngalaba ye pi halor kita beriang ki pukni bat ngalawalam ye pi haladihi te namar kata lada shisha pin ko ngu ya ka tin jonga bat sumar ya ka jutang jonga te pin long ka jingken show ka badai ka jonga hi nalor ki briu baro naba ka perthai baro kalong ka jonga ken pin long ru hanga ka himalang do bat ka jaj benriu keba kentang kini gilong kiktin kibangis ya pule hakani kepor bat ngin sayo kajing pensyai ai ya kani kajing ya pule kajing langba i pastor ubleu lakhot ya ki kon Israel ulia lami ki ha ulum sinai bat kajing ya lenti kajang ki hadin arbanai bakila mi no na keri jong kajing long rau bat kila ya kendo ya ublei ha utu ulum bat ngin ya pej menta ka kebajia ha uni ulum sinai habaki kon Israel bar Moses kilai ban ya kendo ya ublai ngio i haba ublai ulio i ya kajing telot kajong briu ulio i ya kajing long kaba ubriu ulah hab hakapop bat ublai hi daladi ukhot ya kibriu kumba ukhot ya kon Israel na kari Egypt kari kajing long merau kabla te ya ki bakim yo kajing lai loj ban syakri ban mani ya ublai kumba u adam bar im ki lahab sikapop ublai ulah khot iki baki don sya menta ublai ru ukhot iki bat unwalam yaki shaladehi kumba la khot ru ya u adam yaki im ban penyesuk yaki menta ngini pe ka ikabajia halor jong uni ulum sinai haga kamat ke ban kong ke jingnya pule ke jingi wa ban bu ke jingkli ya i pastor haga ne kapor ka ikaba kham kerpang ya uni ulum sinai bat ka ikaba jia halor jong utu ulum pastor sngop ha ban yarap ban pensyai ya kene ke jingkli yangi To kendiat ya kini ke benta ha ulum sinai ke jing isyam ke berpang ke dei ke ba oblei ula penpau nengkong ya lede ha Moses bat halor jong ni ulum sinai oblei lo khat ya Moses bat nang tu na pilayat pada oblei wan ya lambiang ki kun Israel ha ni uju ulum sinai ba oblei lo kran ha Moses nang ta bat hadien oblei ukran ru ha u Elijah. Kuran hau Elijah kan uni ulum de bakerpang. Ubadon yang tagajing Syam gajong oblay bar kun Israel. Nadu Moses hadu kun Israel hadu Elijah dia kendo ya oblay halor jong ulum Sinai. Tin ring ini pej pada benta ya gini ke benta ba oblay wang kumni kendiat ong bagi kun Israel hapor bagi lawan oblay ukuran haki kun Israel ha kejat jong tu oblay ukuran najrong ulum bat kun Israel ki syashkor ya ki kecil ki jong blai kembali pulih meneh wong kumni
wang ublay wang ngala ra ya pi la ni ngala ba ya pi halor kitab niang jong puk ni mod ublay ula ba ya ki kun Israel ula ya da ula ri ula smar ka mod nang ta sakawai ka banta ublay wang la da pi ka ngu ya kini kitien ki bangan ya kren bat pi ngan ai pi nalor jong ni lum sinai dang ai pi ublay wang pin long ka ai kum ka jingkan show jong ka ai jonga halor jong ka jong ka partai barok ka wai nang ta sak benta ka balai hang ni ublay kren kon Israel wang lada pi ko ngu ya kini ki bangangan sa ai pi ukran kon Israel wang pin long ru hanga ki maling do bat gajaj benrio bekentang ong ublay ti lada ki kon Israel ki ko ngu ki buat di kata jutang ka ublay ai halor lum sinai na benta jong ki kinlong ka baningkong kinlong ke jing ma ublay unri un sumaraki ke baar kinlong ke jing kerku kinlong ki bara kerku ki jong ublay plus nang ta ublay wang pinong ke himalang do ke bomut kinlong yalap ya ka tin ki jong ublay ha partai barok ke wai kani ke di ke ba ublay ukran ha ki kun Israel ha shwa ba un pen kra ki ha shwa bun le ke kam ban ai ki hukum sya ki kun Israel ta sungut nat ya kata ke jing jubab kublay shibon pastor ngiu I hang ni ba ublay ulay alami kini ki briu ki jong uki kon Israel dei tang ba uyalami ki bakin lech syakari kanan henry ublay uong hang ni hi nga lawalam ya pi haladehi kamut ba ublay uyalami kini ki briu shaladehi ba syakanu kanu jaka ban penpoy ya ki syakata ka kari ke ba ma ulapan kre nakamta ka jongki kajing khot jong blay ya pi kajing khot jong blay yang aro kajing khot jong u la sai yang na kajing long jong kapop na kajing long rau jong ya kapop kajing yat lenti kajing u khot yang salade hi bangin wan si u ban long kita ki briu ki bala kentang hakmat jong blay kom ba la khot iki ya kini kintin ke bangi sem hakat khot ban riu u blay ong pilong kata kajat ban riu ke ba kentang kajat lengdo haka siti ke banakong Petrus kolong ba ar khot ke ba khandai ngi sem biang ini ke ju kinten ke ba la khot ba pilong kata ka jaj banriu ka jaj banriu ke ba lengdo sem ka tin jong blai ka khot ya kita ki briu ki jong blai ki ba la jit na ka ni perthai ke beliau ma bi ki pop ki jong ki kum taru blai khot yangi ban yo I ke jing kular ka jong blai na kam ta jong ki ka long ka ai ke ba sngo tanat hang ne bat blai u ya lam sisa yala ki jong ki briu te shwa bangin pankut ya kini kamat pastor pinang ran ai ban kendian ta kendiat uniu lum sinai du wajrong hadu kumba nyau hajar saus pa khandai nyau phut sejrong ti hooj ar hajar ar spa proportion meter ke jing jrong jong niu lum baraga phut ke nyau hajar saus pa khandai nyau phut ti hang ni ublay u lai thu ong ba ki khot Israel kin wan ban mani ya ublay ka baning kong e bakin mani ya ublay dei ha tra jong ni ulum sinai but ublay na jrong jong ni ulum sinai un kran hai kon Israel but ubu ikani jing kran ka bala bu jing ba mo hang tu Exodus ka khandai ka lanong ka bangilai pule ka khot ka ba sao don rio ka bangilai pule ti hang ni ngin syam ro ba ublay yu ula ai baki kon Israel hadin ke jingya lenti jongki ke ba arbanai layak lenti minar ije poi hau nu lum kadai ka por ke jingi mani ke jongki ke baning kong e ho ki rawai mong la ya pule tu bagi rawai hadin bagla kam ke duria basau dai kam pat dai ke jing mani ke jongki dai ke jing mani ke baning kong e jong kon Israel kadai ha tra jong nu lum ha go dai shong ublei pa ki ban shong ru hadu ka no hadu shisnam lenter dapin pe yang tu Exodus khat khandai iwei nang ta bat jingkhen chipo khat wei khat ar ba u bleu sha ki bakin sa hadu shisnam bakin mani ya ublei shisnam một na kawai ka sabaton sikwai pat ka bas ngau tanat e ka long ba ublei pan sa ki hang to ban hikai ki hun Israel ya ki jing hikai jong ke jutang ka jong ublei ti kini ki jai benriu ublei ong ya ki kun Israel ba ki kan long ki jai benriu ki ba karpang ki ba kentang nang ta ba ki kan long ki long ru ki bom sham la jumani blei tha ma
ki mi dari kanan ki lej na do Abraham ter hadu na wan pai bia hanu lum kim de ki no mani blei thau de wat la sau dong ki de no mani blei thau re kun Israel kim shem na mani blei thau hadu kan ni banta hadu bagi no poi hatra jong ni lum Sinai Ko blei jibon pastor nyu i syai kan ni ke jing yete ke jutang ke jong ublei bat ki briu ki jong u. Nyu i ke jing kular ke jong blei na do kan ni ke khot ka ba sau. Ter bat nyu i ke jubab ke jong u ni paj ba ya ke ba ublei ulai te kular bat ki te jutang ban pen skem ke jutang jong u bat ki. Bat ke jubab ke ba kini ki paj ba ki le thu ha ka khot ke ba phra ke ong hani ya ke tu ke ba ublei la kular ban le ki ong kum nei ya kata baro ya ke bau turai ula kren ngin le ken per Moses ula lej ya thu ya kita ki kitien jong upat ba hau trai kalong ke bas ngotenat habangi yo sneu ya ke jing ya te kular jong blei bat ki bat ke jubab jong kini ki pat ba Israel kalong ya kita baro ke ba ublei ula kren ya kata ngin le hatu ngidon ni em ke jing te jutang ba jong ni bar ublei ngidon dai ngidon ni ke jing te jutang jengi bat ublei ha ke jing yadai ke jengi bat u ula kular ban le ke nam ta jungi hatu ngi pen khen pan em ta ke jing te kular ke jing te jutang ke jungi ngin ye pej menta ya ke ni ka jing te jutang ke jong ublei bat ki khon Israel te to ngiro ngin ri kendong kita kitin ki ba ublei ula ya te kular bat ngi bangin jubab ya ki kum ba jubab ki khon Israel ya kita ngin le bat ngin sumar ken ya kitin ke jong blei te ngai hang ni kalabiang ini poi ke sni ke baar ke bakren chpang ke jing pen kre ya ke jing ai hang ni ya ki chpeu tuli ki hukum hak long ba khat khandai jong ka kitab Exodus ngakwa ban bu ke jing kli hang ni namta pastor ke ba ublei ukwa e ki khun Israel ban pen kre haswa bikin leit ban ya kendu yu ha utu ulum Sinai bas tanat kalong ba ublei ukwa ba ki khun Israel kan pen kre kham tam ha ya ke jingmut ni prakhat ni ke do not ke jongki wala kata ro ublei ukwa ai ki ba kin pen kre ro ya ka basaba ka basabar ba kin dong ki ba khu shabar ji hang ni na phin pet hang tu khandiat Exodus kal nong ka ba khat khandai ke khat ka ba khan riu na se chua ta ngan puli hang ni ke khat ka ba shipau Jiu try la ong Moses to let shau pat ba to pan khoi ru ya ki menta bala shai bagen sat de ya la ki Jacob mot ha ba le jak mat u jong ublei kwa am dei tang man khoi ka man siam wat ki chan ki bang phong ki de ban ong ki ba khoi don ho ting ting ki bru ong om le ra ublei pa ki man siam dei ya ka riam ka be dei ka chan ka nep em ublei ha ba kan do ba ublei ngi de ban ong ki ba khoi de shabar na siapa kita bandang kiba khoi teka daw ble ong yo Moses khilet ong ki ba kin ban khoi kan sai lagi jan ko jong ki but kin kre hamar kasngi ka balai namar kata kasngi balai tran wan hiar hakmat pat ba baro halur lum Sinai on da bagi khoi Israel ki lele yu ki dapat khoi jela de met bat muslim shabar bat siapa bat uble wan hiar hakasngi balai on da yo I bi kun Israel ki dapat khoi jela de uble le yu wan hiar halor ulum Sinai nang ta ublei ong no wong kumni men bu ru ya ki put upat ba baro saudong da ong tu sumare le de ba phinom kiu shau ta ulum dan nikta ya ki rut jong u no bakta ya yauta ulum on penyap sisa mut ublei wong ba dan manu wat laki la pen khoi jela di henry kata ke jing khoi jong ki kampat long ka ba janai don kam jing pen khoi ke jong ublei ot ngi long ki ba pop ni mah ndre ki jumpan khoj ke de ki jong oblei te oblei sha ban kata sha ban jan namar yo ki yap namar ba ka buram ke jong oblei ke jingdon ke jong oblei tu ko por kalong ba oblei don hiar daladi ban ye kren bat ki kon Israel te na ta daw ong ba ha ki jingwan ka jong oblei ban ye kan do ma ba kan kre oblei ong kan ma ba ngan wan ha ka ei mdei tang ba kibrugi shu I lene yo blai rei blai ong ha tu ko khat ka ba khan riu dei nam tong in pet ki tu khat khan riu diat to pulik diat tu khat khan riu ta ka sngi ka balai men step e la don ki prathat bat ka lele bat ul o per ben how ta lom bat ka jing sawa ka tu roi ba cham e kat ba kibriu baro ha ka jaka shong dara kile khnyo ken so tana dei am oblei wan jing ho wala wan halor lom Sinai lasan ran lang ya ublei dagi
daki pertat Lele. daki lele daul o berben halor jong tahu lompat kecing sawah ke turoi ke bajam mars put ke turoi ke bamut ki kon Israel kim de shu bandan bandai kta ay lum Sinai kim de shu bandai hajan ro ki de ban shongkat kum gadestan ke bau blei lobo wat la ki lopun khut jala den reu blei ong ba ki hapan shong kam sha jangai namar ke buram ke jong blei kawan hau ulum Sinai Amen. Sutunat ya kene ka mat jong kajing kren. Habang i hang ne ubleu pha ban pan khoi i kon Israel. Nhiều snow ka wai ka contain ka ba sayong cleanliness is next to godliness ba ka jing le khoi hi ka long ka dak jong kata ka jing long riu blei ka ba ngila bnya i ki briu ki ba le khoi te ye i blei pa ki briu ki jong u ba kin pan khoi la de ki jan ka bai pastor la kren ki ba ki de ban phong ki ba khoi compare la dang i duk ni kerdo ndrei ki jan ki bangi phong ni de ban long hi ki ba khoi habangi lech ka jinga sang habangi wan ban mani paniro yo blai kini ki briu kim dalong ki bada ruspa hado kata kini ki blong ki mrau ndrei ki la mi nagri Egypt ki yo ban phong ki jan phong hado sau posnem ndrei ni ki jing dor kat jong blai ki ba ki jan je ki kim semlaman rim te hang ne ngi i je ka jing kwa ka jong blai ki ba kin pan khoi yala de ni dan kam ban pan khoi yala de habangi lech ban ya kendo ya ki briu ki badan buram ki minister ki riu krau jong kan ka perthai jong ka imlang ka salang jingi ni hab na riam bahang ni hab na phong ka no tam habangi wan sha ublei kwa ban pan khoi kwa ingi bangin pan khoi yala de ban phong de ki jan ki ba idon akor dan buram kalong ka jing kentu yang ni baro ki samla chenrang bat kan thai ya ki long pa ki long kimi kumjo te kalong ka ai ka bas ngo tanat hakat khot ka ba khat phra hang ning ye i ba ulum Sinai ulami tedam baro uwe ulum la pendap da ka puram ka jong blai kata ka tedam ka de ka jingwan jong ublai ka jing penpau ya ka buram ka jong u namar lada ublai upen pau ya kata ka buram blai jong u hakan ni ka por kini ki briu baro kin yap lut ka jing tingshan ka buram ka jong blai te na kata ka daw la tap ya uni ulum daw lo kanang ba ki briu kinom yo i ya ka dur khamat ka jong blai na kata ka daw Moses sebab kuat bani i yo blai jubah bi u ong amdon ubriu ubala ban im lada u yo i yanga ti hang ning yo i ya ka buram ka jong blai kala pendap yo ni ulum baro uwe ulum Sinai ti yo i ka ni ka jing pen kre ka jong ki kon Israel ban ya kendo ya ublai hani ulum hatu ngila pen kre ni em ban ya kendo pat ya utrai kitrai usim gisem ujisu un sawan sen ukhot ingir bangin pen kre ila di ban pen khut ila di na kelinti pop ki jongi ban ya kendo yu na kata kada on dau jisu un wan ki briu jong ka perthai ki ba pop ki ba baman ki nomla ban pej ya ka buram ka jong u ha ta sngi ki ba khrau ka jong wan ju ha ka jong ban pau hendriu kol nong khot khat san hado khat neu kai thu ingi ba ki briu jong ka ni perthai baro ki ba khrau ki ba tri ki ba rit ki ba ran kinya risa kinya nyar kinya lempat anda ki i ya utrai ba uwan kata ka jingwan jong kholam rot jong blai kini khot igi lomba iki mau siang ban ha balor jang ki namat kimla ban pej ya jisu tena kata da ngidon kamban pen kre men tai la de bangin ya kendo ya blai ha ka jing im ka jangi hatung la pen kre kom baki kon Israel ki la pen kre ngiro ngidai ban pen kre nam ta ka jingwan utrai pastor pidan ai ban ong sakendian tu kan lihat hang ni kai thoro ingi ma ba ki jat ban riu ublei ong ngam perlong ye ki jat ban riu ki bala pot khoj ma bala khoj nang tau ong ru hang ni hi tho ingi ba ka jat ban riu baro ka wei kani jat ban riu Israel ki de ban pan khoj la de ki de ban kra la de bat ha ba ublei wan hiar how to them ha ka ding de am ublei wan hiar ha ka ding bas ngau da phi pet ye jing cha ba pon ba hi ublei wan ha ka ding de pet ma por wan bersih ma khoj ha ka ding klek ding nang ta finu i por jing knya jo Elijah ro wan da ding kani ka de jing pan i ka ba phla ka jong oblei but la da ki brio ki yo isi shai ka buram ka jong oblei ki brio ba ban kin le yu kin ya tin ta ka daw ki haban per krai la de ngiru ngi haban per krai la de shwa ba jisun wan ha ka bor bu buram ka jing tang shan ka long kum ka ding hi jing tang shan ka ba khrau ka jong oblei da wan da ngim pan krai la de nginom la ban pet ya ka ta ka buram ka jong oblei
Mulang Jesus Christ. Kabasuntunat haka Shithi jong Paul syaki Thessaloni Thessaloni kulong bankong rekod kaba perang kuat ban pulih ni bat kaba kendai kong haka ding ba me udah penhir keput ha kita kibom itu ya ublei ha kita kibom ko ngu ya gospel ka jong turai Jisu jangi kong hang ni kiban sya ka jing pensitom ka jing penjot bom jukut ken nakmat utrai bat nakata keburom jong Aptang nakata keburom ka bateng syai nak khamat utrai Jisu ka Bible ka ong hangi haka ding ka ba me uwan penhir keput ya kita kiba beman kiba kentai ya gospel te kan ne kalong ke ba kadon ke jing ma ya kita kibriu kibam penkre ya la ka jong ke jing im God is a consuming fire ka mut ba ublei ulong kata ka ding ka ba bamdu ya ki nong pop kiba ya le persya ya kamon ke jong blai te ngini pet menta ya kamat ka balai syapang kiniki jing ai ya ki speu hukum Pastor singap haban yarap yangi ban pensyai yangi syapang kini ke jing ai ki sipeu hukum bat ke jing hikai jong kini ki sipeu hukum haganika lenong ka arpeu jong ke kitab Exodus. Nah, kendiat suan poi sekini jing pensyai batai kini sipeu hukum haga rukom ka basuk lani ka ba mo ka ba la ban sutho da baro bat hang ni suwa ban pau kini sipeu hukum la ong ba la khot iki kijing pla mo hak tin Hebrew khot iki mo wa hang ni ong phindapet hang tu ong kijing pla hang tu Hebrew adat mo kabla hang tu la ni la ai kerteng ia ka ketien jong ka jutang mot ia ni sipo hukum la ai nang kong kijing pla ketien jong ka jutang nang ta lại ki mau lưng niệm trong cái chú tăng lại năng ta ki shipau ki kentien ki shipau hukum năng ta là thọ ru hang ni ka ong ru sa ka wei ka banta ka ong ba ka ni shipau hukum ka dei jing perkhat ka jing kran ki jing thu khana ki jing kular ki jing kran ki jong oblai habang ipule shipau hukum ki don lut bat jing kular bar khat hang to fin pule oblai ukran ki jing kular ki jong oblai ki jing ya thu ki jong oblai ki ba boleh itu. Tika ni kicik ya kicik hukum. Anda ba boleh ada pen krek yakin natong sedong. Kila poi halor mah harap. La poi tu Klaus Sinai, la poi tu lom Sinai. Boleh la pen krek yaki kila pen kuat jelade mbit ban kata itu lom bat hang ni boleh. Anda ba lai i bala biang wan hiar. Lawan hiar ai ya kini kicik hukum. Haba boleh ai kini kicik hukum boleh ai ya ke jinglong jong ke jing it ke jong oblai. Di sipo hukum ki pen pau ya ke jing kular jong ke jinglong jong ke jing it ke jong oblai na benta ki breu. Ha kini ki jing ai ki sipo hukum dan artli ki benta. Ki bala phia. Ha la phia ha ki ar benta ka wei ka benta ha wei mo lung kniap ka long ba labu agi sau tli ki hukum pat ha wei pat labu ndriu tli. But Hawaii ka long ka jing it ya o jong breu yo blai but Hawaii pada ka jing it o breu ya o para breu di hang ni o blai pun pa ka jing long ka jong o ba ki khun Israel ki de bandan ki sipo hukum ka sedang da ka buram anda ka buram ya o blai ning kong na lor baro kata mut ka jing it ya o blai but ka ba teng ka ba ar da ka buram ya ki pat kata ka jing it ya ki para breu di hang ni ngin shu pe lingkot peace ya pulih hi ya gani kebentas pang sipo hukum nganget pia tip nrengin supata ya gajing bot jong kini sipo hukum ka baningkong ka hukum baningkong ngan supata he tegar bentang nam pulih su na ka Bible nrai pipet na Bible bat kani ka de jing patai ka long kum ni ka jing penon buram bat nyau buram ya oblai da ka ba a ya u ya ka ka baningkong bat ba kli do hamman ha man la ka jing long jong ka jing im jongi ka hukum ka baningkong ka ba mot ka hukum baningkong ka ongkum no menam yo ki blai na lor janga ka mot ngin ai puram teli tang ha blai ka hukum ka ba ka ongkum ni ka jing pendon puram bat penne pensa ya ka kerdan ba kerpang chong blai bat ambu jili da ki ai da ki blai tha blai ong wat no mani blai tha da bangi dradur lani da dur jongno bangin mani blai umsha kata kan ni pen i ka jing i ka ba khoi tam jongi ya utrai kini hukum kabar ka hukum kabalai nyau buram ya kerteng ke jong oblai kanam bargajing long jong ka hukum kabalai
ini ban nyo buram ya oblay da pipe yang tu kani hukum balai ko ong ngim dei ban kran thalai ka kerteng ke jong oblay ka hukum ka ba ar ko ong menom thabli thaw ko bom ngim dei ban thabli thaw ka hukum ka balai ko bom ngi dei ban ayu ngi dei ban nyo buram ya kerteng ke jong oblay ndei ban bo da ka ai ban kran thalai kerteng ke jong oblay nang ta ko hukum ka basau kai thu balai yu ka jing panon buram ka sngi song tha jong ka jing mani jauh bangin mani yau kata kadai kesngi kesabatan ong kan mau ya si sabatan barakikut ya ka pisu pulih ya gitu benta jika ni kadai benta kejing penan buram ya kesngi song that bat kejing mani jong u kemut ya oblay nang tangin poi sakatu bayadai pat dai berberi kini sau tadi jing ya dai jongi beroblay pen i jing jongi ya oblay pen i jing buram ke jongi ya oblay da ka bangi ko ngo ya ka ai ka oblay la ha kejing ya dai pat dai para beriu contagion rang bahe barit ki khon ki timo ter hang ni ke thu ingi ba ha ka ni hukum ka basan ha wai pat mau leng kniap ka ong kum ni ka jing buram mi ki pa ka hukum ka basan ka bang ma buram mi ki pa den am ban islam mi arta ka jong ki kan dau ka ni ka jing buram mi ki pa ka long ka badan kam nang ta ka hukum ka ban riu ka ong buram ya ka jing em ka bumut kum no nyum dei ban penyap buram ya ka jing em mot ngiha ban buram gi jing lada dei yanu yanoro dei ban buram gi jing em nang ta ga hukum ka banyau ong buram ya ga song kha song man kani ga ong kumno menom klim buram song kha song man buram ya la ga lok buram ya la udok dei kani dei jing ye para marjan bajan dei ka lok dei ki khon ki ti jong ti ta ga daw ha ba dei bat kani hab ong buram song kha song man mot si yeng si lok si tengah bon ha kiri gisngi ki bri kum buram shu ka song kha song man ki em lengkar ki em ga jing em ka ba isaj met ka ba ublei kwa yangi bangin em ti ta da ublei lo bo ya ni ong buram ya ka song kha song man nang ta việt như im ta ba ki bri ka song kha song man chipang la yo da we chipang la yo da ka we la long kum ba chukliang jan ha ka song kha song man jong ki bri don shu kata ka jing long ka ba kentang santiti jong kata ka marriage jong kibreu tingi iya kan ni ka jing sniu kala rung hak kilong yeng jong kibreu ba don shu kata ka jing buram hak shong khak shoman te kata ka ba uplei kwa yangi ban buram ya ka shong khak shoman ka jongi ta kan ni shong kha shong man chisin bla jiet ublei ai ngi ka bor jong jing jiet dei am dei ba ublei pen jiet yangi bangin yo mo ha shong kha shong man yo briu la ni ka briu dei mangi ki ba jiet ti habang la jiet ya ga beriau ngide ban buram ya ga song kha song man kani ka banta ka ba ublei uban jor nang ta ngai bangin don kamru ban duai so bangin jet dei ublei unia lam bangin yo ita beriu lani ubreu ka dei to kini gide ba kong san mo nang ta hi poi ka ba ka hukum ka ba pra kong ka jing buram ya ga jing don jing am jong ki beriu ka ba mut menom tu nên nào một buram cái trong kibai họ nghĩ tân nát cái jing dap jing pian trong kibai như này mình buram đây là đang nghĩ duna như này xem như trong kibai kata cái dong bau beliau khang persa bagi đây mình buram ya cái jing don jing am trong kibai kata đây hukum bapra cái hukum cái bakandai cái jing buram ya cái ấy ya cái nam bapha trong kibai so tân nát đây nào buram ya cái nam bapha đây mình pen sendiri kibai đây pen thọ bria kibai buram ya kata nam bapha cái baki kibai cái don ha ka bible ke thu ngi bangim dei ban la yu ban sakhi lam ler ka bom dari sakhi lam ler ya ka bom dei ya ka ba dei ong kam dei ya ka ba kam dei ong ka dei ka ni ngi pan tho bria ya ka ai ya ka jing em ba bha jong ki bai la da obriu ba bha ngi kran ni ka ba bha dei ban pan tho bria ho jing long briu ngi sotanat pan ni lor ni ma ban ya kran ni ka bas niu jong ki bai em ngi dei ban la yu ban pan bha ban buram ya ka nam ba bha jong ki bai oi bru bos niu tum la ki bru ya kran ra yau ba bha ong ka tin ka jong play ngi dei ban la yu ngiem dei ban sakhilam ler la ni ban da yu ban pen pot nam ya ki bru ki ba bha ka ba shi phau ka jing buram ya la de nang ba ka no ka jing kwa brai onom pen sniu ya ka jing nong jong ka ba mot ka jing long jong ni ka jing kwa jong ni ka jing em ka jong ni ngim dei ban pen sniu ya la de ngi dei ban nang ban buram ya la de ha ka song kha song man ha ka bam ka di ha ka keren ka khana ngi dei ban buram ya la di ta ka dau bleu ong hang ni ong menom mi kwa ai ka ying para marjan jong mi
ladang ikwa dang ile kata ngim nang syuban buram miladi kejing buram miladi kalong kepadan kam hado rata ublai bo ikani khadu ubo bangi de ban nang ban buram miladi ban adakar ban buram miladi ladang ngim nang buram miladi ki priu kin pet jingi utai ong tai miladi rom nang ban buram te mut ban iet miladi banom la yu banom ikwa iki jong ki bai ladang ikwa jong ki bai ladang ngim nang ban buram miladi kin la kata bang ikwa bat kapan sniu ya kejing im kejongi dah kembali sibun pastor sengot tenat hang ni kini ki sepau teli ki hukum ya ki bala tho aki art teli ki malong keniap ki bang i ki bab pen pau sepang ke jing i jangi ya ublai nengkong bat ke jing i para breu ki don ki breu ki ba ong bang yum don kam syu ban sumar kini ki hukum ngathrai lada don ke jing klim hayeng hasem ke jong pi ke jong ngagum ki kristan kamlong ke ai ke ba ban jia kum kita jia ka jing penyak beriu ke imlang salang ki snong ki thau jungi kamlong ka ai ke bas ngo tenat tingyu i ba ka hukum jong blai ka don kam ya bangin sumar ya ka jing im jungi larangi sumar hi ya ka hukum jong blai kamut ngi pendep ya kata ka jing i ka jing thmu jong ka hukum hi kedai ka jing i kumbang yu i ha ka ba ujisu ujubab ya uni urusaj jong ka niam jiu ha ka nong ka ba ar jong Matius khat nadu ka ba lai pun riu pin yo i hang ne ba ula kli yo jisu ong kanu ka hukum ka ba kham khrau na ki hukum baro u jisu ong ka hukum ka ba khrau tam ka ba nengkong ka dai men i yo trai u blai jame da ka not jame baro da ka men sim jame baro ba da ka jimut jim berkhat jame baro kata kalong hukum ka ba khrau tam bat ka ba aru kalong kum kata bat kata kalong men i yo paramarjan kum bayalade ting yo i hang ni ken u jisu ong lasdin ya baro ka hukum bar kinong itu alpa halor kini ar ka namar ka hukum ke jong blai ke keren sepang ke jing i ti kum tang yu i hang ni nak ta kadau jisu ong hau yonis kunong bakhat saur khot bakhat san ong lara phi i nga sumar ki hukum ke jonga lara ngi i ju jisu ngi sumar ki hukum ju ngim dai ban ye pensniu pra breu bat ngim dai ban pensau si o blai ru bangin im kat kum ke bangi kwa ting dai ban pensau bhai o blai namar ka hukum ju ke dai sepang ke jing i te mentang ni ya poi hakamat ka basau ka jingi pule ka jingi ka bakran chapang ka jing trai ki bay pher jong ka hukum pastor ke ai ka jing trai jong ka ni ka hukum bat ka ni ka hukum ka panpau ya ka jing long jong no habangi pule chapang ka hukum to abangi la pule menne ka hukum ka de jing long ka jong oblai de na pan i ba oblai ulong ba khoj ba hok ba bha baru ai kan ki sipo hukum bar kini sipo hukum anda bala ai kwa agi kun Israel bakin bot bar kun Israel kini tho lang i briu jong partai bakin bot ya kini sipo tadi hukum bar ha kini sipo tadi hukum ka jing trai ka bay pher jong hukum ka long ba u blai u kwa ba kini ka hukum kan long ka jing ker sau dong yi lah ba kini ka hukum ka jong blai ka ker sau dong yi ngim not banda ka no ka ba Bosnia. Tak ada orang kajing tray ke bayar per jangka hukum. Habang ni sumar ke hukum kijong play. Kadon kajing tray jangka hukum hapa dono jengi bangin kiar na ke Bosnia. Inle ya ke babha. Namar balai ba ublay long ba khut ba hok ba babha. Inle ke hok inle ke babha in kiar ya ke Bosnia. Hang ni ru ke yatho ingi mo na pin puli hang to Rom nyau khat ar ong kum chati kata ke hukum ke long ke ba khut hiken bat ka adong ru ka ba khoj bar ka ba hok bar ka ba bahari wow kadai kani ka dijing trai jong ko hukum la dang ngi sumar ki hukum oi bun ba ki priyo ki kristan na kini ngi om don kam hukum syu rein am la sa na ki hukum ding na la dang ngim don dia ka hukum ke jong oblai ka imlang ka salang ka ying ka sam kan long ba pat ba pra bun ki long ying kristan kini ngi ki long ki ba pat ba pra na mar bale bakim sumar ya ka hukum ke jong oblai telada oblai ong ba ka hukum ka don ka jing kai ka ba pher ka ba ki briu ki de ban bot bat ka ngo ya ka telada ngim bot bat ka ngo ya ka long ying long sam ki briu im lang salang ta ka daw bun jing pan yap ki jing to ki jing klem ki jing le sipon ki kam ki basni no mar bale bakim sumar shu ya ka hukum ki klet no ya ka hukum ka ba oblai la nang ta ong hang ni ka benta da fit puli ki don sipon ki khat nang ta ong ro kum ni hang ni fin puli Deuteronomy sa iwe don rio proverb ar lai fin puli hang to ki tho ingi ba ka hukum gerap yang i ban yada ya no na ka basni baru ai ka jing start bat ka ai ka jing start ka hukum ka jing champang ka jing kwa jing khia ka jing roi jing par ba ka jing sok la rangi sumar ki hukum ki jong play
nang ta hang ni ru da pin pule Genesis ar kan reu khat nyau nang ta Jacob ar khat ar ka thu ingi ka hukum ka jong play ka long ka jing ker ka ba thau ya ka jaga ka ba lai lut ka ba he na ka ban ta ka jing em ba ka jing maham ba shabar jong ka don ka ba mut ka jing ma ka ba don shabar jong ka jing ka jing rum ka ram wat ka jing yap ki don shabar jong ka hukum hapo jong ka hukum dan namar ngile ngi ko ngo ya kan rei phila ya shabar jong ka hukum ka don ka jing ma ka don ka jing ka rum ka ram ka jing yap ka jing nang ta ki ap so dong ngi bat ki wi ti nang ta sa ka di ka wi ban ta da pin puli kala tia lai ar husau ka itu ingi bat koren san khan nyau nang kong yo anes iwe nyau khan dai ki itu ingi kong ka hukum ka long ka dak ka bak deu shau jisu ba ma ki pop jongi bat open ka lai ka jing em jong Amen. Ka hukum ka deu yeno shano Shau jisu bat deu jisu Obama bagi pop jangi upan kelai jing jangi bat anda ba ngilai yo ma ngilai yo diang ya ke jing map ke jong jis ke sabak hukum ke kedau saka baru jisu pan phai biang yang ngi saka saka hukum wong la da pi janga somar ke hukum jonga ngi ha ban ia chua yo jis kres ndang ngila nang ban ia yo jisu pha kelai ngi bagi somar ke hukum ka hukum ke lam ngi so jisu pan phai biang ngi saka hukum ngi yo jing map no jisu bat jisu ong ba ngin chong hapdeng jong ka hukum bala ker saudong da hukum ngin yo ai ka ngin yo ya ka jing sok ka jing kemen do no jong ila rangi sumar ya ki hukum ki jong play wow so tenat simboni ka ni ka jing batai ka basai ka don ka jing ni sngo thu bakla hapdeng ki para Kristan ki jongi hagini ki sngi ba ki ong la sanar pnai ki hukum la pandok pandami kana do ba uji sulawan seperti nado bala sanar pnai u ki hukum ki bala sanar pnai ki desa pangka hukum jong ka jing knya jing kriam pinsia me gane ha kolosai kolong ba ar ka khot ka ba khat sa hudo khat nyau pinsia me gane bagini ki hukum ki long kum ka ta serniu ka met ka basya ka jong kris ki tu ki ba ki desa pang ka jing knya jing kriam ba ha ka hebru kolong ba shipeu khot ka ban kong ro pinsia hado ka khot ka ba sau ba ka hukum hi ka long tangkum ka serniu ki tu ki jing knya jing kriam ki ba kedau sya ka jing wan jisu sya ka jing sya yap ka jing u ka dei tangkum ka serniu di kat ba ka shpeu hukum pat ka kadang don hado mantam ni yangi ki Kristan ki ba bot yu jisu ngidang don kam ban sumari ki namar ki ne ki shpeu hukum kumba i pastor le sam ka pan pau ngi ya ka jing long ka jong blai la da u blai long ba bha ka hukum jong uru ka long ba bha kumangi pule rom nyau khat ar la da u blai long ba hok ka hukum jong uru ka long ba hok la da u blai long ba khoi ka hukum ju uru kalong ka ba khoi kamdon ka ka ba tungit ka ngiu ia ka sam ka ba lenong ka ba nangkong rekhot ba nangkong ba ar ka ong suk tau briu ubam nya ha ka jing sela ki ba man lamni ubam yang ha ka lenti ki nong pop lamni ubam shong ha ka jing shong ki bar ki ben hanrei uba ka jing sngob ha jung u ka ha ka hukum utrai bat ha ka hukum ju u perkhat sinya sngi ka jing suk ka don ya kita kiba pensngop hayu blai ong hani uba ka jing sngob ha ka jung u hang no ha ka hukum utrai blai bat uba perkhat sepang ke hukum ke jung blai sinya sngi kamut larangi perkhat sepang ke hukum jung blai ngi perkhat sepang blai ngi perkhat sepang ke tin ke jung u nginom don ki jing perkhat ki basneu larangi perkhat sepang ka jing long ba hau blai sepang ke jing long khoi ke jung blai nata kum taru ka hukum ke jung blai kalong kaya lam ngi so jisu ka hukum kalong kum kata ka yit khmi ka ba pen pau yangi ya ka ka bangilale namar ha ka hukum ka pen pau ya ka pop ka jangi namar lara klem ka hukum omdan ka jing tip ya ka pop tin namar kata ka daw kumba u nong tho ya ka siti u jacob hi u tho kal nong ban kong khot ka ba ar pulai do ar pusan phin shem hang tu ba u briu hi u ba pule ka tin ga jong blai bat ubah klet ya ka ulong kum tau briu ba pej ya ka yit bat ulai chabar bat uklet no ya ka ka ba ula pule tila penserim hani hagar khot ka ba arfusan bat ka long ka ka ba snut nal rangi pej hane ka ong humne han rejar ubayai khmi thu sha ka hukum ba janai ka ba ka jong ka jing pen lai doi bat uyai ne uni haba umlong unong sneu uba klet no Henry unong le ya kakam unlong ubasuk ha kata ke jingle ke jung u tika tin jong le ong jar ubayai khmi ha kata ka hukum jong ke jing pelai loi ka hukum ayu ka pelai loi ki
ikon ceral nak jinglom rau kedai hukum hukum jong boleh bela ai ki kalau pelai lu ingin nak pop ujisu Ukren sepang ke hukum ke jauh larangi iju ngin sumar hukum jauh tega ne kedai hukum ke jong boleh kaba ukwa yang ngibangin pech ke hukum ngin pech syak ne ke hukum ke jong boleh kaba ya lam ngi sa ujisu kalau kum ke yit khmi kuma ong ipi habangi don ke jakliah ke khmat jengi ngi pech ha ke yit ngi i ke jing thok dak ha ke khmat ke jengi ha ke dur ke jengi bat ka tu ke yit pat kamla ban pen khoi ingin nak pop jengi la ni nak kata ke jakliah ke khmat ke jengi handrai ke ya lam ngi bangin kumno bangin le yang tu ke jakliah ngi don kam ban sim nak ban saj ban don kam nak sabon ban saj le kumta ti kumta ru long ka hukum ka kedeu jengi ba kadon ke jakliah haka jing im jengi ka pop bangile kumta kaya lam ni so jisu nongkong yanis iwei nyeu kaya thu ngi bakas namu jisu ka pan khoi ngi na ka pop jengi baro tidai tang da kas namu jisu ka belaban pan khoi ki pop jengi ka hukum kam laban pan im jengi handre kaya lam ni pat so jisu bangin jan su bangin yo i ya ka pop ka bangin le ti kata kalong ka jing mut ka jing thumu jong ka jing ai jong blai ya ka hukum ha ka jing im ka jangi pastor pidon even ong sa oi upol mo ong rom nyau ong ba ngim sem latip ya ka pop lamda da hukum la dam don hukum tam don pop namar ba don hukum ngi don hapo jongka ngi tiap ba la da ngi le palat deka kalong ka pop te bleu khot ngi sya kata ka jing mani jing per krek ka jong bleu ai khun israel bat kan ni ka yai beteng hadu hangi menta ba kini ka hukum kiai ne ge sa kum ong bena ki hukum jong ka jing kinya jing kriam la sa na rading na ndai ki hukum ba kan jaman sim ka belong ka sipo hukum ka yai ne hangi bat kan ni ne bom jukot ti ta ka daw ka nam la bandu ma o jisu ong am sem lawan sa partai ban pendu ki hukum rai ban pan skam ki ta boleh sibon pastor kan ni ke jing batai nganget bakala syai yang ni hang ne lada omdon ka hukum ka bible ka ong ni rom nyau kemud omdon ka pop namar leng ba ka hukum ngitip ya ka pop ti namar ba ka pop kalawan si pertai ti ka bainong jong kata ka pop rom riu arpulai kat itu ngi ka bainong jong ka pop ka dai ke jing yap lada omdon hukum omdon pop ti la kemud mentala ngi weng ya ka hukum ngimtip su ka pop tengim don kamru ya kata kajing ai tilada omdon hukum omdon pop tengim don kami kata kajing ai ladang iweng ya kan ni kemut bangi la weng lut ya baro ngila weng yu jisu ngila weng jing ai jing u ngila weng ya kajing map jing u bangi la weng ya kading phna tena mar baka kadon ka hukum ka bayatu ingi ya ka pop ladang ile tikumta da kata ka hukum jom lengi tip ya ka pop ban nginang ban kelah ka bamut ban phai pat shoblai ti mentang ini pe haka mat kebasan ke jing penkut ya ke jing pulih ke jingi kumno pastor kini ki hukum ki longkum ke jing kular ke jong blai nakamta ke jong ni en dapat yang ni kendiat sepang kini ki hukum ki jong blai ki ktien ki jong blai ka ktien ki jong blai mo ktien hebrew ong dabarim ane dabar hang ni so tho ba ublei u kwa ngi bangi gin yu in sumar in bo ki hukum ki jongi ha ki dono jongi kumang lai puli mene Matias arpa gulono bungi puli mene sepang bangin ia jau blei dono jongi pa Matias arpa dekat lai pun riu do sapeu bangi ngidei ban bo ye ki hukum ki jong blei ha ki dono ki jongi ka bangi ngim dei ban klat ye ki ti hang ni ha bangi pe ji ni sipo hukum ki long ki sipau ki jingkular ki jong blai na mata jongi kini sipau tuli ki jingkular ki ba blai kular na mata jongi bangi ngin le yu la dang ngi le ni don ka ka ba blai ai na mata jongi bangin mani ya blai bangin ko ngu ya blai ka dei ka ba don kam nang ta mo ban buram ki mi pa ngi islam ha partai ba kum ta ter ki dei ki jingkular ki jong blai sipau hukum ki dei jingkular bat ki jing pen pau ki jing ki jong blai na banta jongi ki ba im ha ki disi lada baro ki kristan lada baro ki brio ha partai ki long ki kristan ki ba yesi sha yo blai ki ba sumar ki hukum ki jong blai ngani tho ga ni ka partai kan chindal long kam ka bneng ha khandau reina mar balai bangim sumar ki hukum ki jong blai wan ki tu ki ba mo ki bong ong sumar rein ha ba pe ya garu kam long ki brio
teng Gibril ki klat no ki hukum ha poi ki jing ha poi ki jing ya le ha ki jing em ki klat no ki hukum ki jong blai ka ba mut ro ki klat no ya blai te blai bo ya kan ni ka banta ba ka hukum kan long ka jing kular ka jong blai na banta jongi baladangi le ki ngi yo ki jing sok ha ka jing em ka jongi kum ki Krista kum Gibril jong blai Kumulai cibun pastor lat ngi pe haka rom kal nong ba spel ker khot ka ba sao ka tin jumlai ka ba ta yangi hang ne ya kan ne ka jing tho ka jong pol hang ne ka ong kum ne namar u Chris ulong ka jing kut ka hukum ya ka ban long ka hok ya uwe pa uwe ubang het ka jing kut jong ka hukum jing kenya jing kriam ka jing kut jong gitu ki jing la niam jong ka testament ka barim te how Chris ni shem ya ka jingkut jong kitu ki an ki pamen barim jong ka jingkina jing krem ka jing niam ban kenya dau belang dau masi da kilang brot ti hang ne ngi shem ba bangin yo pen pau ya ka ka ban yo pen pau ya ka ka hok jong ublei nam ta uwei pa uwei ubanget ha u ti ngi i hang ne ba ka hukum pat de ka tu ka moral law ka ba kren phang ka an jong ka jing tip lem hapdeng ke babhabat ke basniu kadang don kam yangi kibriu ke jong play ban sumar ngiu i bakini kumbai pastoril ong kadai ke jingkular ke jong ublay nam ta kibriu ke jong u ya ka long ying kalong sem jongi ya ka imlang ka salang ke jongi bat ya ka jinga dei ke jongi bat ublay larngi phai ha ka sam ngiu i ha ka sispa khat khandai kal nong khot ka ba sispa ndru phusan ka don ke jingkular ke jong blay hang ni ya kibriu ki ba sumar ki hukum ke jong u ngin pulih hadu kat khot ka basis pa ndru phra sam sis pa khat khandai spa ndru san hadu spa ndru phra ka ongkom ne ka jingsuk ka ba khrau ki don kita ki ba it ya ka an jome bat kim don ai ka daw ka jingjin thut ngala kermen ya ka jing pen im jome a trai bat ngala le ya ki hukum jome ka men sem jonga kala sumari ki jing phla jome bat nga it chikat dai ya ki ngala sumari ki hukum bat ya ki jing phla jome nabaki lenti jonga baro ki don hakmat jome kani kalong ke basngau tenat kat khot bas pan rupusan ngi yang tu kong ka jingsuk ka ba khrau ka don ya kita ki ba sumari ka an ka jong turai ki ba sumar ke hukum ka jong turai ka jingsuk ka jong blai kan don ha ka long ying jong phi ka jingsuk ka jong blai kan don ha ka jing im jong phi larap hibu ka tin ka jong blai ha ka donut ka jong phi ka jing sumar hukum jong ki Kristan menta kam dei tangkum basumar ki kon Israel mensyua ya ki hukum mensyua la tho ha ki mau menta om dei su ban tho ha kita ki mau henry ha ki mau lang keniap ka do nut jangi dei ban tho kum mangi iya kane ha ka jing tho u apostol Paul se ki ar korin kal nong ka balai de phin pulin ya kane phin syam ba on tho ha ki lang keniap jong ka do nut ka jangi larngi phai paderu ha ka jing tho u Paul se ki Hebrew kala nong ka ba phra ka khot ka ba Hebrew kala nong ka ba phra ka khot ka ba spell ka ong gom ne na ba kan ne ka long ka jutang ka ba ngan penlong bat ka ying Israel hadin kita ki sngi ngan bu yaki hukum jonga ha ka jingmut jongki ha ka do nut jongki ngan tho iki ba ngan long ublei jongki bat kin long upai lang jonga kini ki long ki ai ki ba sngot tanat banyo sngew hapdeng jingi kum ki nombut ki jong jisu ba menta ka jing sumar hukum jingi ka dei ban sumar na do ka do not ka jingi na kata ka daw u jisu upanyare ki jing sngew tho jong ki jiu ban sumar ki hukum ki jong ublei larangi puli ha Matius kalong basan gad khot ka ba arpu wei pin syam hang tu ha ba u jisu ong unono ubriu babitar ya upara jong u lani parlok para briu klem da don daw ka dei ban hab udai ban hab ha ki jing bisyar kamut katu ke jing bitar kala ya rengkat bat ke hukum ke baong men on penyap uji suong pilih asngau na ban barim balaong ba pilih asngau baong ba mbit ban penyap uji suong nga ong hapi udon kata ki ikhtiar ka bor hal de ong nga ong hapi paladangi bitar ki briu da ka ba klem daw ngin hab ke jing bisyar ha ka khot ka ba arpunya arpu prau uji suong ladangi khmi ya ka briu ngipet ya ka briu da ka khamat jong ka jing kwa brai dei tang ba ngin habandale kata ka kam auria ngila klim lepah ka donut ka jengi nak ta daw ka jing sumar hukum jengi ka don kam bangin sumar kan adu ka donut au blai unbu ya ka hukum jong u ka donut jengi namar menta ka ying syong ka jong blai
kam dei shu ak ta temple ba thau de tibriu hari kan ni kamet jingi kadai ka temple ka ying syong men sem ba khoi hang ni ngi dei ban bu ya ka hukum ke jong blai ban sumar ya ka an ke jong u ti pastor pidan e ban ban shwa bangin pun kot Tiang ni ngi so tho ba kan dia chwang ko hukum ba uji su de nong pendam me ko hukum kum ba kran de ba bon ba uji su lo pendam ya hukum em ka hukum ke ne bam chukot da pin pule hagi sam don shibon pin pule new testament don shibon ba uji su semlawan ban pendam no ai ko hukum hang ni kan dia nan su pule gani ke ba nong tho wong ni ukris ulong u shabi ban pli ke jing mot ban ke jing smu ba shisha jong ko hukum jong ko hukum ublai kum cha kan long ka ba bakla ban ong ba ukris ulo pendu no ni pen kala de pendu no ya hukum ukris ulong ka thong jong ko hukum bat uta ubak dau sha ko hukum udah jisu tengim la ban penkot nia bagi haki babun ki khap ki kristan ki penpa ba ka hukum la sa nar geding pna la da la sa nar hukum geding pna hukum bagen jaman sim ki shup hukum kemot la long ingi bantu la long ingi ban penyap la long ingi ban le na dong hadong ndai namar ba ngim jule kamta ngim kwa ban le kamta namar kan ni ka hukum ke jong blai kadang ne kadang don te na ta kadau blai ong kan mau si semeton berke ku jika jela da ngi le pala dikata ngi pen khan ni hukum ke jong blai uji su semlo pen khan bar ga hukum ke jong blai kan ne ka sa pam chukot ta khablai sibon pastor kajing sumar hukum jong phi bat jonga lara khlemu jisu kalong le no ai kam yalam chano kam poi chano na ta kadau ki jiu ki sumar bahai ki hukum kat bagi kentai pat yau jisu te kajing penjot kawan te kum taru kajing im kajong phi bat jonga kam dot jing mut ingi bangin le jing sang ruman ka sabaton lara ukris umdon hakad onut kajongi te to ai bau jisu undon hakad onut jingi bangin sumaru iki hukum ki jong u kabayalam ingi seu kane kalong kajing penkut ya kajing pule kajongi tas tar sangam ha yalam ingi ha kajing duai tan ne duai ko pa jingi ba banang ya ngo eme ne ko pon na ta jing ker khu jing snai ke jong me ya jing ye pudi ke balang kot ke jongi ha ke ne ko po hika ngi bagin pediang ya ka da ko no jingi baro da man sim jingi baro da jimut jim perkhat jingi baro bagi ta ge hukum ke jong me ken shong ha ke jing ke jongi bat bagin pediang ya mi jisu kum nong pen em ho nyite ba ko hukum gam la ban ai jing em dai ma mi jisu ba ai jing em yangi rai me kwa ngi la da ngi ye je mi jisu ngin sumar yagi hukum ki jom baro spotli ker khu ye baro singa bat singa ye gani khubor teng jong jisu ngi pan amen